pihak kapor ba idaypi idan saus nam karta ba ikami bat kayeng kasam kajong i kilayo i ba ini hybrid iju iat banyelekai football bat nado kani kapor hi ikami jong iru imju khang lat i ba in pulut por hakajingele ball kajong i Oot kum kikmi kikpa kijukusla yala kikuan haba kipulut por tang hakabaya lekai namar kakta no ikajing pulipat kajongki Henry kum kakmi kabashanya yala kakun iju pinchtur ki idaypi ba in minat hakasap kaba idan idaypi ilong ikun jeng ikong palen liting bat iba nang bahamanar bat ilong ru ikun ibakat du niki arut ishipara ila puli ikajing puli kajong i halashnong kabalakha hano run haduk ka class 6 Perhatian kani ila yo kalat banwan pulino sa shlong. But day na kani kasap kabaidan kabapelong ika for all futsal academy banjit i day p banshimti i kum iway nakikana badan sab hakajingela kay football but ban pin ijana ya kasap jong i kabaidan. Kaya kapaswatan na chpangani ka academy ka long ru baka kershan i day p hakajing puli ka jong i. Kong pila ban yetu yang ia kajinglong kena jong IDP kengiat lingkot. IDP de hakajinglong kena kajong ingi la yo ihi kum kikimi kum ka ying hi barok ka wei ba idon sap shisha ya ka ban yele kai ka football bat ngi la yo i ru na du ba idang song class 3. De ngi yo i ba ka sap ka bakar pang kajong i kalong ka ba ngin ong gumno kum ka ying ngi la yo i ba idon sap kerpang shisha ban yele kai football. De ngi la yo pentit ru gi bol. Bol kum tu kenang ba in yo ban yele kai na mar la dangi pentit dagi we ki ja jing yele kai am i ong ba bim sneu tenat ti kwa bitang ya ka bol bat kabut ti kum ba pi ong dei i dei pi la stanat ban le kai ka bol na du bidang don saus nam ka kerta dei ka bol bidang song kelas yu kum tu pi ong ka kelas ten du ba idang song kelas 3 ngi la i tu ba ti menu try pi yo i ba i hybrid dei pi idon ya kata ka sap ban le kai football kerta ka jong i de ba na du ba idon saus nem kerta ngi la yo i ba idon ya kata kasam ti kong kum lu pada pitep syapang kane ka for all academy ka bade try jong i samla dawan aya kane ka food for all academy ngila yo jing tip lang ba itu i ba sai ong i ba nil mau tho nang ta ila ai ru i fun number jong i kum ga ying sai ba sai sa dawan bat kum tangi saya tip company bat ngila yo food company ru ya i bat lang ba i manisha i men akmi jong i dp ti kong kum ba pi dei me do jong i dp dei ti ka ipat ka jing mo jing perkhat ka jong pi ha ka tu ka por ba pisdang ban i ya ka sap ka ba i dp idon ban kinjat ya ka bol ka jing mut ka jing perkhat ka jong i hikum ka kemi bat kum ga ying ka semba ni kwa hi ban ra i kham sejrong bat kham sejrong ya ka sap ka ba idon de kalat aku bakum kata ke por kamdon nangi kum ka ying namar bakum ban su ong no ngi wan nang kalong ying ka bakam duna de ngila yele hikat bala ban wat ye ginong yarap de ngengej balang ba ublehi ubapli kalat kalanti lang bai banil mau tho in sawan bat safun ya i kemi try jong dp bat kum ta de lang ba kata ken keting ya kendu jongi bat banil lang tak sapur bat isar dawan ti ling ba ka jing yu i jong pi kayeng ka sam jong i dei pi ya kata ka jing sutanat ka jing i ka jong i ban le kai kata ka football ma de pi tharai pi judan jing kata ka jing mut ba kan kata ya ka jing puli puthi ka jong i ya kata te ngila sim hi ka jing perkhat masen phone ni sa dawan ya ikemi jong i dei pi ngi ong kham tam ngi kum kinong kendong mo ngi ong ni yo ka kata ya ka jing puli henry isa dawan ru ila ajing mut hi ngi ba ngin ra be ja idp sa shilong la ne sa kanu ka jaka pule ka bangin ya connection lang bat ka food for all knang bah kanu ka banta ka ba ilai long ila gan ban le practice la ne ba in le ban yele kai ti kum ta ngir kum ka yeng da ka man sem ka pas ngau komen knang bangin nom sakut haju ya kata ka sap bagi baka khun ka don ngi kwa ban ngi ai lat be sa gitu ki ba kwa ban ya rap yang ngi kum ka yeng ti hybrid dp pi sotanat bahade banyale kai football ke e ka pulong e pi bakin sotanat bakin don ya kata ka men siem pan iet banyale kai ka football gala pelong yang ban le kai football na du bedang rit dengan saya sotanat ban le kai football ye me ru saya ong ba am ju trap ban le kai dai ve jing le kai ngai su phat tang da football
Di link bagi video deh bangi I kibala sapriang hakeling kirim san social media. Ni iba pi kendok ball, pi head ya ke ball. Manu behika ya pi bande kum kituki skills kan kituki jimpin isap ki jong pi. Manu behika ya pi. Ngasunang hi naduk bedang rit ngalek kai hi bat parlok ha pelau hi teng sat lek kai ha ying ru. Di pi bahaya ke football deh ngasau tu. Hamen sim jong pi don yang tu jing terang bani bahaya ke football. Nang dah pilih kai ke football pada pi senat balong goalkeeper, nang up goal ni striker ni kum no pi kuat balong. Just senat balong. Ngasno tenat ban long striker. Di samla dawan kum no pi tip syapang jong I hybrid DP. Haka jing sisa ni sidon ki players bangi shit pet na ki videos baro te ngi nginum je ki kerteng ki bala ya poi saba te pot banga I DP te ka credit te ka poi city ba nil mo ko I badi youtuber te kumno ngalaman kontak I bangan yo ko kontak jong I DP lani ikme jong DP te pot banga yo kani ko kontak jong ikme jong DP te nga keli ini kena idon ide na ile ayu idon banu yang isu nang hi sulia kai hi te hangta ka pen klam jing artaten tingi ong ba ngin sawanya lam no sini te de hati ki por November Oktober banga kontak ye ikime jung DP te tu por las dang exams te ka delay ru kena na kalyang jungi ru bangim la ban khot ka tu por bagi danon exams ngim la man perung hakinu inu ki school ru te hadu man tau snam hi ngin sayo ba bangin sala ban penyalam I DP sini support komandan jungi bat penjoin sunan ka football academy ki jungi Dia keipat ka bapelong ya piba na pleng ki kena rit ki babun bahapok ka jala ka bapelong pada ya piba pinjet ya I hybrid DP bab in one ban chap kontebet hakan ke academy japi ya I DP po bengi I to ko video ba I kumno ka ball touch jungi te kalong very rare ban I ya kata haki kan thai khamtam te por bengi ngim don jing atatin bangi ong ba ngin ya recruit ini kena inya yarap ya kiyang kasam jungi baje iru kumjo kat bengi la te ha katu kopor pa bengi I ko video te ngi ong swa nginya khot la ka so I season te ha tu kopor ngi don ngi penbet ko ka friendly match non te po pe friendly match ni po maran ko jungi hi tingi I ba ijo sisa ban la ka te long biya so ki khanar bisi la ka sa snong te ngiru long ngim kwa ban ngai chan tai khana I kwa ban I ka jong ka khmat te por ba I wan son sini te I pha I sunan ban song sini ban join son ka school bangila provide te bat ban join sunan ban enroll apa ka academy ka jungi te you pidon ban ong pat halol ka sap ka phong ka ba idon ya IDP te ngi don ngi ladon ka prospect ka project bangi don I for the next 3 to 4 years te ngin persangkat bala bangin perlong sisa IDP itai kumbong superstar mah apa ke football tengin perlong sisa ngin da asa ta ka coaching ke badai tengi don ru ki top coaches apa ke academy ke jungi ru te lingba jongki insayo hi kata ka jingi kai jong ka football kumno bin kiu sakhmat kumno bin kiu saprang kiu sajrong bat kumjo ru ban maintain ya ka discipline ke jungi te hybrid DP lingba kani ka jing e jong pi ban ya ka football deh ya ka ball te hatu ka ju dan ne em pat ka jing penthot ya ka jing puli puthi jong pi bat kumno pi ju bate ya ka por ba pin ya kai ball bat banet puli ha ka jo ka por Dalawai school nga shet ja shet jurwa kum to haying te daladon sau baje kum to nga shet le kai football bat parlak te manu tau favorite jong pi footballer jong pi Ronaldo din hadin jong Cristiano Ronaldo pat pistolat yeno da Neymar di ya ki club pat pistolat ke pistolat Real Madrid ne pistolat Arsenal ne ke ka club pistolat Real Madrid kum jo ko manga hi ngaru Real Madrid di kong ngan phai bang shapi di habia day bat kani ka jing iet ka jang ia ka football ma nakaliang jang pi kum imei do ka judan ka jing khata kaliang ka puli puthi lada I le ka ya ka ball ke la ka por ba idang don sisnong niyo I ba tip ban bate ya ka por ka jong I te kam da don ra ka jing khata ha ka liang ka puli ka puthi na ka banta ka jong I di kum ka yeng ka sampat piju ai men siam ya I ba indang yai keu shaprang shakmat ma bin ya le ka ya ka ball bin nang kam pentebet shu ya le dia na ka liang ka ying ka sem ka jong I ai ba ngi ai men sim ba I full support ba
nang bai la ban kiu se phrang tina kaliang jang I samla dawan pat ke ka kum ngiyo semua benda pe pi kwa ban kentiu ya ka kam ele kai football ma ya kata ka game hapo shlong khamtam hapdeng jungi ki kenthai tengah kum iwe na pedeng jungi kenthai mastudnat ban ya songi kata ti halor kata kendiat dawan pila ban elaborate halor kata kendiat ya kani long women's in sports long very vast kan namar abon ki kenthai long dangshan kidang sutanat ha kidang wan sakmat ka football fini hapo ka state jungi dang recent years bakin wan la kai ba te mensuangi jute ba ka por jungi te bon si la kai betang long basketball bon ki basketball badminton long kini ni mostly individual games ki kentai ki la kai te menta ban I ban la kai football te ki la bon ba kata tengah nung ngala I ki la bon ba ki kena kentai ki badan interest sisa ban long sisa ta footballer kan but take football as a career te ling ba IDP te bengi I ba long bi don sisa ta ke interest te long bali tang mai longin le kata ka dor ba ini in the inspiration kan yiki weiru long how it happen balance lang ka kodru long kamle tang ka football bet every time the in balance lang ka kodru in le ka lang long in maintain lang ya kata kan long ka family type in don long everything should be balanced kan te tang kata na kalian jonga mga kwa sisagi kan thai bakin kirsa ka sports te long if we are the example bangi ai ka platform te long why not take it ti ko musamla pada bos tanat baang nuat ban kentiu ya ka kam le kai football po ka jala ke ka jingyo I ka jong pi ya ka kam ya ka ni ka jingyo le kai football hapo ka jala megalaya kumno kalong menta tengan ya thuak ba ka sports hapo ka not just football ka sports te kamtam ka football hapo ka jala jing kalakiu ba te a lot of development also te ka support na ka government ka don bet te lanang idon ki long ki jingarap ki ru long ki yu bet ki wan bet chakmat ki wan pedang bet te kata te ngahap yaro sisa ya ka government ru ka yarap sisa ya kaliang ka sports te ban ya sisa ka sports te kalong sa tong depends on the player kumbang lai sa mangi depends on the player and the athlete ba kidesa ban long humble and discipline bakin kio te kata ka opportunity baki yo long kata ka platform baki yo ru te it is based truly on them dara ka biang ka infrastructure kanu ru ka ai ka sarkar nek ai menuru long ka song hi how athlete badu ni player kumnu ban penong kamya kata DP pila bani tu ingi haka sin ka baning kong ba phia le kai football ha shnong dai munno kata phia le kai tên nang kong ingi dan ching le kai shnong na ki kan thai kum to te ngila yo ban le kai lang te ngila job na ka dong jong hi ti kum no haka to ko por phis ngo ya ka to ka jing mi chakmat jong phi ba phia le kai football ning kong ya no tanat tina kaliang jang imei do pat ke ka ba pelong ke ka ba pen small ya phia ka to ko por ba phi ba ide phi mi chakmat ma kum I hapret kan thai ban le kai ya ka football ha po ka shnong ka thau jong phi haga jing sngo ga jonga kum ga mei do nang kong sngo sarong namal ba ide ibadang khna pha mo I mi ba le kai lang ba ite kun jonga ang ta ga de na ga dong ga jongi dingi pemi khna barit bha ya ite kun jonga ba ide phi te ha kata ka por ke jing le kai kolong ba itnat bha kila don hi ki paralok ki bayero bha ye gini sia arngut te ha kata ka sngi ladang am bakla ka de hau banai January mentah hi usnem bagi sedang nengkong ban ai ke seng samla shnong ya ka ban penye le kai na ka wei ka dong sa ka wei ka dong te ka de ka dong jong ide phi ken ka bala yo ban ra ka final te kalong
kum si benta ka jing sorong gan yangi kum ki kmi ki pa bat kum ka chnong hi barok away bat kum ka dong hi ru ti ke ai pat ka thong ha ka jing em ka jong phi la sha la si singi onda phla he phla samla phla rang ba ke ngakwa hi ban ki shiprang te me ru ikwa hi te ngakwa ban nang ki shu untuk shiprang ti DP ke ai ka ba PUE habe day pat ka kam le kai bol hapo ka jala me glaya jing kumnu ke ai ka ba PUE habe day ba kata kabiang hi ti na kalyang imay du pat ke ai ka ba idon bat ong halo kata bin ben rap halo kata nga nagaliang nga jang akum ga medu kumban benrap ya IDP nga yo i si sha ba gani ga kasap ya le kai ka ba ba ya dei bat ka football nga yo i dei tang bangin pen i kasap rei ka dan ru ka jing thmu ka bakar pang na ka banta ban psa ya la ka jong ga ying ga sem lada in yai ne ha gani ka kambat lada in long ikna ba tips ngi ba tip rew ba tip play namar ladang in late school andang la pas ya ki BA ya ki degree ki ba pher nya wat kam cheno tiga ni kan benta bat kalat ba ide pingi kan men ba ilong kena kum ta kum bala ong sekmat iba tip sngi ba tip bri ba tip lay ba sa ru yela ga jong ga ying ga sem lada yai ne ha kan ga kam bat lada inlong si sai tai player sibuk ngan ong no kum mi we ne player jong ga ri India ro ha ga we ga sngi ti habe day pat idawan ke ai ka ba phidan ban rap halo kata Kumila ongi lapan sngoi medu jing DP ba DP ru kumju ba ka football kalong kawai ne kilat jing kamai ka jing jongi menta ngirang isa ba ki kamai si sai ka football kilat ban stand on their own feet te kumangile mangi ba ni provide ka platform te depends on the individual hi kumno ba pinte wile de kumno ba long discipline in life be humble te nakalang jonga ye DP te nga wish all the best ba in le bhabet te in dang dan ban ngi te ngi nang la ban pet ba ngi nang la ban aisa to coaching te ka jig ji kai nong life skills also ngin persang be ban beni bet ye te tang kita hi ti kum we usamla jong ka jala ubakwa ban kintir ya kasap ka phong jong ki habaret jong ki we pat ki samla ki beri ki khasi pat ki pna ti ke ai pat ka ba PE habe day bat ka kele kai bol hapo ka jala ka jong kumang ong ba nei tang DP in general bro ki nong pet kai ba ki no le kai te ki don sisa ki batrim sisa ban le kai te bon ki badang le ran ban wan sakmat ban le kai te nga pen sngo ya ki bro ba kin wan le kai kin sotanat kin take football as an interest lane kanunu ka sports ba ki le kai ba kin wan sakmat khna ba ki la ban long sisa ki kata jing thong jung ki I wish all the best ya ki ba dang le kai bat ki benang kwa ban ki ru ti kong ke ka ba phidon bonong habe day bat kane ka fu for all academy ka ba ngadon ban ong ya ka food for all academy ka long ba nang ya sheprang nang ya sheprang ka kam ka ba pi shim ya gi we pa gi we ki khna nang ma phin nang yo ya ka ban pentrim chu tang ye kun jong ide pi ndai ya barok ki badan sap ha ka jela nang bai la ban nang kiu ha ka sap ka ba ki don bat ublei unang ai ka ta ka bor ye pi kumju ya sa dawan bai nang la ya ka ban shim ya ka ban kit khia tang ye ine khna ndai ya barok ki khna ki badan ha ka state Meghalaya hi barok ka we le se dei tang ye ken thei le se isa dawan i shim ru wat ye ki khna shenrang tinga ngadon ban ong ye nang ya cheprang Nakabor ka jong pi henry rengkat kabor ka jong ublei bat ngadon ru ban ong ba ka sorkan Meghalaya hiru kan ai jing ka shan lam ya isar knang ba inang la ban tre shitom ba inang la ban penkiu shu ya kan ka food for all academy ka jong i ti habret day pi ke ka ba phidon bon ong habe day bat ka fu for all academy ngadon ban ong ya fu for all ba ngakwa ban kiu lang sheprang ini ki ba ki para le kai lang ni tengah kuat bakin ya kiu lang sekmat. Di DP pidis nang na po noran day. Piju kinja ne am ya kayeng kasam la ni ya imay ipa jong pi ya imay do jong pi. Haba pidon siya ni siya ke academy. Ngogun jahi ya snong ya imay ru namar ba amju ya pun ba namar sa hostel ru kumtahi ta tahu ni kinja ya imay bahing ba sam jong. Tinak lang imay do pat inju kinja nam haba DP im don hayeng sa jong ima. Naga liang ga jong i le kum ga ying ken ja pha rei ha ka por ka bangi yo ban phone ye i ni sai ai men sim le pat i ba
พี่ได้บรรยคุณประชาอีกกับกุมกตากระยิงส่งปัญญาหันไรพี่ได้บรรดอนกับมันซิมกระยิงลองคลั่งฮะกับมันซิมกระจงพี่นางมาพิละบรรยาเละยากุมกิตากิเอน้ำมาละดังอิโซปัญญาเรามีหาบันประคัดยากะละเวละจงบัดรุกุมยุยากระจิงปุเลกระจงนี้แต่งิมได้บรรไอลัดเสะฮะกตากระจิงกันจะหาบางอีดอนยากันนุกท้องนี่ละเป็นบรรลัดยากิตากิจิงบัดกิจิงยาเละบัดละดังอีดอนชิชายากตากระมันซิมจิงทรังกุมบ่อีองอีกองบ่ยินยาเละborba ya kita bangin light bangin poi sha ka thong jong ka jing jok te ba dawan ke ka khubor ka ba phidon hakani ka por ban asha ki parlok no pet jongi ka khubon nanga kalong ba yakiwe ki ba kwa ki ba thrang man poi sukman sobha ban bonum le ran te sobha ban leret ban long discipline da fi kwa asha ban long top player te ya kalian jonga tenga wish bet all the best ya kanuno ka game ba filiakai te tang katahi te nakaliang jong imei do pat phidon chicken ten ai banong shaki parlok nong pet jongi ka khubor ka ba phin ka khubor ka bangin ai nagaliang nga jongi kum ka yeng ban nagaliang nga jonga kum midu jong di phi ba ki parlok ki ba pe ya gane ka channel ki ba pe ya gane ka channel nga karpat ya phi ba phin ai lam ga jing kersan ken ba phim dei Pindai banyak kedokti lada idon ke jing duna ne nakaliang ke jongi lada idon ke jing duna ne nai sadawan kum ke food for all ke jongi ke ba keteng food for all academy pindai banyak ai men sim lem gen ya i yang i kum ke ying bat kum ju ra ADP le se kan don ke jing bakla hang ne hang tai hen reng akarpat ya phi ki nong pej bagi paralok baro ba pin ya ai men sim lem gen ya bakum kita ba pin kedau kalanti ke ba ha kai om dei bangin chu pen i ya kita kilanti ke bam dei ma ndre ba pin ya pen i lam ya kan ta kan uksa ka bab hak nang bangin nang la an ya chakmat bat chaprang te nakaliang jong I have day pi pat ke ka khubor ka ba phi kwa ban a shaki parlok nong pe jong nga kwa ban ai man sim lang ki khna ba kini ru kin wan le kai lang hang ne hi for all kin wan pe hi kum to te nga kwa ban ai man sim lang ki pe ba kum ta hi day pi te paralok nong pet phila I ha ka kapor ha kan kapor bangila yo ban ya kren but I have day pi I ba jusur tanat banele ka ya ka bol nanti I may do jong I but kum juru ya isam na dawan I ba day I try jong kan ka for all academy but I bala kershan ya I have day pi ban aya kata ka jing kai ban pentebet shushu ha kan ka kam ya le kai bol